India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Khleh bha, khleh bha. Shim khyllung. Ap shuwa, ap, ap. Pule, pule, pule. Pynbna. Te mynta ngin leh kane ka lucky draw na ka liang jong ka film Dhaka Escape mo. Film Dhaka Escape mut pyni noh ha u bnai October 2024 hapoh Bijou Cinema. Te mynta sngi mo leh promotion ïa kane ka film Dhaka Escape. Te mynta ka first prize, ka prize ba nyngkong ka dei ka Pela set. Ka Pela set plus kawei ka ticket Bijou Cinema. Ka prize ba ar ka dei ka Borti plus kawei ka ticket Bijou Cinema. Ka prize ba lai dei ka mug plus kawei ka ticket Bijou Cinema. Consolation prize, san ngut mar kawei ka ticket Bijou Cinema ha Shillong. Mar ka calendar kawei kawei kin ïoh. Dhaka Escape calendar. Thik don? Okay. To ta kata hi ngin sang khlieh noh mynta mo. Katba jop mynta. Ïa khyllung. Shim khyllung. Shim. Shim phi katba mon. Shim, shim katba mon, kawei, kawei. Kyrduh biang phi, kyrduh sha, kyrduh leh. Kyrduh mi kong leh. Ha, kyrduh. Kyrduh. Sdang sha na consolation prize. Sdang sha consolation prize mo. To, shim noh kawei, shim noh kawei. Sdang sha consolation prize mo. Asha, san tylli, ai, san tylli. San tylli, shim noh, shim biang sa saw. To. Shim beit, shim beit. To, to, shim biang. Ar, ar. Ar. Lai, to shim beit. Saw. San. To. Wei. Nang thoh ban lum, nang thoh ban, oh, thoh. Saw, san. Consolation prize mo? Consolation prize mo? Pynbna eh. Pule. Consolation prize mo? San ngut, ba nyngkong i dei Welford Wahlang na Lyngdoh Maram. Welford Wahlang. Number nyngkong. Don ma try mo. 1C, 1C. Kharlait, Kharlait. Kharlait. Kharlait na Kharlait ni betul. BRC Kharlait na Nongdem. Nongdom. Nongdom, Nongdom. Nongdom, Nongdom. Nongdom, maksud ma? Maksud ma kyrteng. Nongdom. BRC Kharlait na Nongdom. 3C. Balai, balai consolation la dep, ba saw consolation. Balai. Rupat Shai. Shai R. Shai Rani. Shai Rani to. Mo. Ini dei ba saw consolation. Ba san consolation. Raphina Kharmuti na Mission Mairang. To, ini sa phone kini. 5C. To, kyrduh biang. Nang nang khlung shun. Ap shim i ma, to shim i. To. Third prize. Third prize, third prize mo. Third prize, Iwan Suk Marbangyang na Marperdoi. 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 Iwan Suk Marbangyang. Third prize mo. Third prize, third prize. To, sa mano ban jied? Jied brand PCR mo. To, second prize. Second prize mo, second prize. Man Sang. Mau Sanglang. Ya, Man. Man Sanglang. Mo. Na Mau Koh Rit. Mau Koh Rit ni Mau Koh Rit. Man aku bakla, man pronounce kam te ma. Man Sanglang mo. Mau Koh Nit. Mau Koh Mit, Mau Koh Mit mo. To, second prize ni la jop. Tam ta first. To, second prize. Kumno ka. Ka abu sa da koi. Krum shong. Kine ba shim. Shim. Ham khmat ba shim, shim noh ta. Ha, shim, shim noh. RS Barit. RSBSMT. Basaiawmoit, Basaiawmoit. RS Basaiawmoit tharai la mynta ma. Khlem don address. Ym don address. Tangba la don number phone. Tangba number phone la don. Ïa phone number phone ma. Ni dei first prize ba jop ma. Te na pynïaid pisa ym don mano mano ruh. Ka mele ka bok ma. Ka mele ra.